Yakni benta jongga kubor la OneRSP daga fatafat online shopping store. Ki samla ki bosong quarantine HJNV mukla kila keno baki bos sarkar kila le sileng khmat ya ki bosong quarantine habai kram baki samla basa ha gani ke center kila keno baki la sa lang khalangut ha jo ko hol menta ki sa satang khar angut namar bai wei lapen kenya no hadin baki la test positif hinen kesni kila keno ru baki la penokam lang dak ki jo ki tiar bat ini ibayo jimpang coronavirus nadu baki poi ha ka te jaka ha ka life ho tere upnai baladem Long PPSA anto nei even if to colleague you feel Hi. positive kalong kam ngur kam santo ka Hi. ta ko hol PSA Ni sang ni kan ba long bet ke wei ke room phe kum ba sang hostel room tu. Ke wei bet ke room hang ni. Ni shat lu hang ni apa? Mentang men suang sa kan lai ngun ma bari tu pa yo positif. Te mentapan men ni kila kan ria ai te mentapan ngi sa kadar ngut. Te ngi shat lu ha jo ngi bam lu ha jo. Tiket toilet ipan pia pun use kam kam do Gi toilet ru dan tang lai teli. Hang ta ba ngi yo slang hi kan. ha Te jing bu ru dan tang ar teli. Hang ta ngi yo slang ba kan. Perbasa itu i boya positif nei Hai. macam mix lang tu Ha, kum ni ngi ya mix kan. Ngi mix ba ngi shat ngi tiu ngi boroi kan ha bang kila pensiong ngi sene kum ba pensiong snyang te boro ha wei ba ka rom ka ban shat ban tiu ro. At least ha bang ila poi na ka wei ka snong kat pat ngim pat yo report dei ban pensiong ngi la ka jong em. Dei pan ai ngi ka bam ka di. Belai ki wei ki state ki wei ki district ki la ban ai ki ka wei separate room ki ai jing bam ya ki nang batin klan hin dai ngi pat labo ngi kum ki snyang kum ki ai ka bam ka diru da call ya ki ro kum ba mentang ki call ki ngi la do kata kata kin wan ai pat hado banda med banda step kum ta te jing kata we long ki abe de ki roshan na be ki abe du khaw de ki jor ke shedi ma ki ai do khaw kitip ngi dan hang ni khanai ru ngudro kitip ki ai khaw ngi jing sta ki dai ban ai phau kilo nang ban ai bo nam ki ai tang si kilo ar kilo la kilo ha to ngi dam ma gum ta man step ngin set man mit bat la lut ngi hab set khnget am nang ban ya dap Te ki ban ki ding skol kum taru ki ru ki slam ban wan ai jing ai ngi ha to gos ngi lei mutiba ndo men met ngi la ong ye ki bang ngi la lut gas te hajing sha gila tip badon kan lain kungut kita gi bri hang te ki da ki step ki haban di sha ban ai sungin na ai gas ki em kataru men step ngi la khimilan ti ban yo gas ban yo shed ban yo tiu ndai hado saw bajing yo gas saw baji saw steng men met hado gata ngi haban shed ban tiu pat te ki jing bam fio yo ki jor kita ina ki do ki yo yo dor tang sisngir ngi yo dor ngi pando ai ki ru kyong kim ai re cara ga sarkar ban ai Handai gi wei basa garantin te ngai ki ai penbiang ba handai yang i pat ki shwe ben gum ne ma ki wei pitib ba gi ba wan lang ban ngiem baro ki la yo report lut handai ngi patang report ngim pat yo ra apa dia report benaru pat yo ra report kata ro ni ye song ne long tip positif kita rum tip ma tibre di kemudian kan kum no pa yo tip ba de positif tangi tai wei hi betip baki kol ye i ong na ki su kol ye i mar wei yang pelang nak gitar jong pangin sawan xiao ye pa tangkum ta ki ong ka ni pat ni kli ya ka belai ma belai yu ki kol ye pa ong ha ki kol nga ti klem ya thoi ei ki su ong nga ban gitar ti kin wan xiao ya nga ting dang mut bam clear report ma bam kum ta kum ne ma ki klem ya tho sai ting dang mut kum ta gen te de ki atlam ya ka tingi pan ngila ting ma bele yu ga gani sung ngila yo i bala tho bala don ba yo positif te tang makai ba ya wan lang ban ngi ba dei bana agra pe ta gen te patang makai ba wan tingila suspect ken ting ngila suspect tingi phone no show kita ganong pe yangi tingi ong ka batai mo ki thoi ngi pha patra yang to te ya thoi ngi sisa hato ko to kan thai ka don positif ne ka negatif me Tika mi thore ke ong beleng ngim dan hok ma bantip kaya syong kaya bam ban ngi tingi ngi dan hok am bantip hato ka don negatif ni positif ma te ko ong pat ka don negatif lo te belai kata ko ong positif belai kata kumta ko ong ngi te dong ni ong ka aba ka don positif kumta pidai ban ya tho ma ngi pidai ban pen ma ngi te kumta ko ong te ka bo phone no ka su ong tang badai positif
Te kusubon again. Via wana sei vi. Ni wana Delhi ba. Berakar ngot. Wana po Delhi banna. Ni wan sa udra ni wan sa wan phi. Uttarakhand. Ni dal. Berakar ngot via wana Delhi ban Uttarakhand. Em bad hoy wai Ngot di pasaran tu kohol tu kan. hoy katokan ni kiwan Uttarakhand. Ting katokan ni pat kiwan na Delhi. Te tang bangi wan da kejuk pengen nyetreng. Da kan. Ya poin tu meno. Ni pon ni lai phau tereng. Lai kota di kilatas. Letes pat hando si tereng. Tu kena petas. Ha? Am kilatas kono sing kila suara petas em. Ki letes aku tu lai phau terik kita letes yang ni. Ni lai phau terik. Ustad ki dia sotas. Ki lai bo pad yang ni te hando si terik pat ki saya le. Ayo tu tes. Kebiasaan tu si lah maintain ya ke social distancing biasa perantu. La yo shino bi ba da ha ban set ha ban tiu mangi berok kan lain kadar ngut te. Shino pan ngin yele social distancing bi. Kata ting ya kiar hi. Use beda ki social ya use beda ujuk. Ha, ye set ye tiu hi te. Keju ki distancing shino. Utang we kiu ba he ki ai bat ka karai bat kiu te tang kata hi te. Hang ta ba ngi use ngi berti ru spang la sim nong to la penden kam te. Ta ve. Kamu mentah ada keju ketiar ba penekam tu ya positif hidup keju penekam keju mah. Ha ngi penden kam ben. Nama la set la tiu la mix be pi. Apan tab em ngajar nama jing tab ru klem ai. Te ngi sim be di piang jong no ken kat ba kloi ban ai ngi tab ngi ai te. De gitu ngi piang ngi bam ngi hi pat.